ban long ka jingtip jong sarkar na gabanta ki bun ba ki jingdon kam ban bit ban biang jong ki pai ba ka sor umsning Hariboy district kinong gilam jong umsning town dorbar ha ka jingsen ran lang jong MLA ka than Dr. Celestine Langdo kilet ban yekendu yo menteri rang ba ka sarkar jilla Konrad K Sangma ban pensngo ki jingdon kam ki ba kham hakmat jong ka than kini ki jing angnut jong ginong ilam ka umsning town dorbar kilong bandon ke jika bread nyut ke babiang ke banom kata ye ke kot ke khia jong ki pai ba bat kham kerpang ke jing bahal jong ke mariang haba bread ye ki nyut ki nyer ke bami na sor umsning bat ke jingdon kampalat ye ke madani lekai football ke babiang namar ki khun samla ke than ki lan nang roi kat banang mi kisngi bat ban lat nang ki kam ki basniu de bandon ke jika lekai ke babiang khnang bakan kring ye ki samla ban poi shamadani lekai Shushu hakni keju sengi na gilang kinong ilam ko umsning town dorbar kilelek ro benia kendu yau sembut menteri rang ba ka sarkar jela uba Preston Tensong ban pesngo ye jingdon kam jong ko sor umsning ya ki surok shnong ban khamsuk kinong lek nong wan kentup ya kinong wan yo bat kinong shong yo la ro ban kedo bahdin ka jingjob jong Dr. Celestine Langdo kumu MLA ka umsning constituency bat hadin ka jingi kendu bat kinong ilam shnong ka umsning town dorbar lengbau ba Rocky Kela kumu chairman MLA walaupun pau ye kejingang not ban penitenan ye kasor umsning kumju uru ye kisaudong sokun jong kasor ki bakentop ye kisnong ki bamarjan menteri rang ba bal usumbut menteri rang ba kilabu de kejingkular makin ai kejingi tirang bat kinong ilam snong ka umsning town dorbar bat bakin sepenmang nengkong ye kijingirap ki badon kam ahmad bat beteng ban penmang jingirap sai ki wepat ki babot Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menir pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pun shangi ni ai wai shapi Pranyo laiwe kendai hendru iwe arnyo lai